Marcin Patrzalek Nongtem gitar nongtho bat nongthau sur jingrai Bapaw nam kari Poland ulapoi ha Shillong ha ka khatway tarik unai lar ha ka jingya lenti jung u keleng kiri ka perthei ban rai ringkat kinong put Nongtem ka Meghalaya ka ban long ha ka khat ar tarik unai lar ha Lariti Performing Arts Center mau kasyang New Shillong Township Maria rung hakiput kisam ka Meghalaya na Assam uni unong tem gitar Bapaw nam ula yap bet ki jing ithiang jong ki lum ki wa ki khlau ki betap bat ka mariang hi barok ka we ha kini ki lum jong ka ktem ki lo the abode of clouds ula sakhi da ka baong ngamla ban kernga ya ki jingtik ka mariang kumta ngala sei ka mobile bat ngala shondur baro shilenter lenti hadu bandapoi ha Shillong ngalapoi syakawai pat ka perthei ba jong karngai ulaong ulaya ro ya ka jingyo I jingai jong menteri rangba Konrad ke sangma ubala sandur ya ka chief ministers Meghalaya grassroots music program CMMGMP ban kenting syakliar ki kenjang bahajrong tam naga benta ki Samla ki badan kisap ki phong ha ka put katem karwai ka siaw ki ban yarangkat kerdan bat ki kenhun Bapaw nam ka perthei ha ka ni ka phang ha kani ka lumpung ka banlong ha ka khat ar tarik nailar Lariti Performing Arts Center kinong roi Bapaw na menta ubnai ki kenthop ya ka kenhun Chenggim Durama Garo Hills Leo Boys Khasi Hills bat ka larger than 90 Giant Hills ban peni perthei ha khmat Marcin bun ki we pat ki kenhun jong ka MGMP kenya shimenta ha kani ka lumpung uni unong tem gitar Bapaw nam kari Poland unyo I dala ki jong ki khmat ya ka spa bakordor baka jela Meghalaya kala buri ha kisap ki phong jong ki khun Samla jong ka